Kaburam bat ke jenguk ngai shu Blei. Uba penyok ya ke bekum ke digalat. Bangalak ban shem ya ke benta ban kran ai ne ktien ke ba im bat ke badon bor ke jong Blei. Ngai ku Blei ya barok ki balak ban yok sngew bat ki ba snap ayu bo Blei udon ban kran u Blei un kyrkhu ya ke jing im ke jong pi. Tungnya pai ringkat lembat nga haga bekum ke digapor. Bannya pek para bengat ayu baga ktien ke jong Blei, ke don ban kren, ke don ban yatu, ke don ban pen i haga jeng im jong pi bat jonga. Tungnya pek naga gospel ke jong Marcos. Ke lenong ke bepra, ke khot, ke Blei pusau, ter ke ong, ya ke ktien. Dia baula khot hau yo pat ba lembat gisen ran jong ula ong haki skap jar ubamon banwan but nadien jong ai baun len ialade ke beningkong bat un ba ialah gading pna ke baar bat un but yang ong Jisu. Kani ke ktien ke ba utrai bat unong pen im jongi u Jisu ukren shaki mensem ki ba kordor ki ba don ban snap ya ke jeng hikai ke jong ki ba don ban snap ayu ba new Jisu u don ban teach ban hikai ya ki hakata ki laisnem shiteng ki ba ulawan shane pertei. Kani ke jeng kren ke ba u Jisu ukren ru shaki senran ban keli naki ki balabut yu nak klep mat ke ba u khot ya ki bat hadu kata klep mat ke ba udang yang ban yalap ya ke gospel keli para bengat ya ke jeng keli naki senran. Namar kini ki briu ki badon ringkat lembat utrai 24/7 ki don haman ke klip mat haman ke minute haman ke second ki ui ki kamba ki ba kraw ki ui ki jeng le ki ba pla ki ba new Chris u ba ki labot u le ki kamba ula keli yani ke jeng keli lagi senran ke Bible ke yatu para benget larangi pai ringkat lembat nga naga gospel ke jong Matius ru ngila ban shem bat ban sngew tu kat riu lenong ke khot ke ba kat lai ter ke yatu kum ni snap habau Jisu lawan shaki pangkai saria Filipi ula keli ki senran jong u da ong ki briu ki ong u yang u kono briu bu dak jing keli Kila ong te don, kiba ong, u yonist, u nong pen baptist. Kiwei te ki ong yame bemelong, u ta u Elias. Bat kiwei pat u Jeremiah, lani uwei na kinong yatu lupa. U yok sngew, ya kata jeng jubab, ke bagi senran, ki ai hapok jong sngew hun, bat sngew tenat, ya ke bagi briu, ki guest, yo niu Jisu, ki antat, yo niu Jisu, baulong, kum, kita ki briu. Ulong haki, kabumut ula keli haki senran. Piti piong, ngalong, ngamut dor para benget haga bakum mentaka por. Matius ula dem lagi jong ki kli shapo. Judas ula dem lagi jong ki kli shapo. Namar ula shepting ya ka ban ai ya ka jubab ka bakum no ka baun ai ya ka jubab. How niu Jisu uba ulabot. Petras ru shipang ngamodor bau niru ula dem ya la ka jong kli shopo ban berkat ya ka ke jubab ka bau un ai how Jisu Henry ka ba kemen kalong bau Petras Simon Petras ula yatu baru ong
Mateos kat riu la nong ka de khot ka kat riu ong kum ni ngap belong u Christ u khon u Blei u baim kita jing jubab ki jong u Petros ya ka baula jubab kalapan kemen ya ka men sim ka jong u Jesu kalapan kemen ya ka men sim ka jong u na marus ngau tho ba pleng u ni we ni ki sanran ki ba u la khot ba u la jit u la long u briu u ba ngau tho ban tip yo ni u ba u la bot baru ong ni ki ktien suk mameku siman u khon jana na bagadok bagasnam kam shim la pen I ya ka ta hame Hendrei ukpa jong au bahabeneng ngaru ong hame bemelong Petros bat haloru niu mau siang ngante ya ka balang jong a tiki kerdop ke dejok kinomla yaka para benget be jong a Jesu daga jing kemen upen pau yo Petros bom dei bu sngew tho hi dei u Blei u bela pen sngew tho hapo jong u para benget be jong a ka jing keliru kalong ya pi bat yang ashinat chimat ngi ong u long u u tau Christ u bangi ngi shanya bat ngi mane Hatau tau Chris ubelawan arjar senyam pelat mensyua don kabor Syupet ini ke jingpang Hatau sengap jar Em pada benget Udah Blei uberang jengok ya pi bat yang baru kwah pada benget baga jeng im jongi haga jeng iaid lynti jonga jeng im jongi kum ki Kristan ngin long ki briu ki bangam ya ka ban shem ya ka jing shisha yo new Blei abagila sngew tho kum tau Jesu lia tho shapang ka jing yap bat ka jing me pat ila ban shem Marcos pralanong ka de khot ka balai puwe ter ya tho kum ni habau Petros ula shem kerpang yu la sedang ban sneng yu ten rei habau la pai bat bau da kmi hagisan ran jong ula sneng yu Petros udaong klet chadien jong amel satan naba mem yo yaki ai ru ki jong Blei rei tang yaki ai ru ki jong ki briu kadao kalong baro bau Jesu uya thu hagi senran bagadei yu ban sha shitam bagadei ban sha hagi tagi nong tho bat ki Pharisee bagadei ka u bon lech Jerusalem ya ka ban sha iben bat ban kiu halor ka ding na ya ka ba on sayap bat un sami pat ru hagi ski ka balai Petros udang jubab shipang kumto bemelong u Christ u kon jong Blei ka jingkermen kadang don ya ka bangin ya ringkat lem baru new Jesu ban ya ban ya pet ya ka jingi pet tong ban pen im mi ki babon ki men sim ki ba kordor bat hang tali leng la sngew tho baulong u kon jong Blei kat no kalong ka bakmen ban yo ban bot yo kon jong Blei Henry ka jubab ka ba marshipang ka ba Jesu jubab kalong bagala day ya ka ba on kan tat ya u da kitemen basan ba kirang ba Lyngdoh bat kinong tho bat ba on penyap ro bat ba hadien lais ngi un sami pat nakabayap Jesu kren ya ka ni para banget Petros ulak thang haga jong men sim ba ka dot not ula shim kerpang yo Jesu ong to sngew sen ialade da perkat aku ikan liang sngew kum baka longa badai ka baus uniu Petros ukren hau Jesu Henry Jesu sngew tho baka wei pat ka bor kalawan ban sen shar haga dok nur baka men sim jong Petros Jesu loong kilet chadien jong a meu satan neba memnyo yaki ai ru ki jong Blei Henry tang yaki ai ru ki jong ki briu
Bon sien haga jing jong ikum ki briu ngilong kum balong Petrost. Ki bangi sngew ialade. Bat ong ru yo Jisu tu sngew ialade ku try katakan ja yame. Sngew tu Blei bau tau Christ uba ulu jubab ubalong Christ ukon jong Blei uwan shika protei. Malaka jing long kum briu. Kalong de shisha ga ba ban perkat ban sngew tu. Rei day hang ni bangi bau ong hang ni bau ong yo Petrost ban but ya ngidon kam ban len ialade. Habang perkat para bengat yang ktien len ialade. Kadai ktien ka bagi ong de ktien nang way self deny. Kadai ktien ka ba kanu ka bagi sngew tenat ka bangi sngew biang ha kata ka jing ka jongi ka bangi long sngew tenat ya ka jing jong ka malade hendringi len nopat nagamanta ka reka ka bangi day ban pendap ka badon ka jing tmu shalandat bat ka bangi day ban le ngin shim ka nuksa para banget kendiat ki brio ki badon ka forced ki shipai habagila day ban let ya ka ban pen kre ban yale ya ki exams bara habagila yo ya ka appointment ban tray kumu shipai akan nugo jaka ki don ya kata terms and condition baki don kam ban sngew tu ya ke baki la sngew tu ban yat shakmat ya ka bakum kita ka kam ke baki la apply bakin ai ya ka agreement bakin ai ya ka jeng kubur baki wan day manu ba penbor day ka mon na malade bat ka jeng kwah na ladihi ban long kita ki mensim ki badap shen rang ki belet ya ka kam ban yat shaprang bat shakmat na mangitip ha kam shipai la kam don ka tma ka basuk ka basan Henry ha bagatma ka wan bakaja kidei ki frontliner kidei ki bakmat ban long kinong yada na kam tagari ki balong kinong yada ya kata ka bagila shem ya kata ka responsibility ya kata ka jing bakli ban long kita ka shipai ban long kita ka bayat shakmat kadai ka mensim ka baki don haladi hakapo jongki ya kata ka mensim len yalade ban yakun na ka ban yo ya ka jing job shakmat wat hadu baki dei ban du ila ka jong ka jing imru compare kata kadai ka ktien para bengat len yalade ban kam sngew tu kam ba para bengat ngan ai ru segawai pat ka nuksa ladon na gawai ka por arngut ka kimi bat ukon namar be kidon arngut kidon nya kata ka mensim jaga jeng iaid shikimi shikon man ka sngi man ka por haba ka kimi ka yo ya ka ka ai ka ba batam namar bakadon tang yo we kon la don na ka we ka por haba kila day ban let ban thiet jing thiet na ka we ka jaka kalaya lam lang yu deu kon ringkat lembat ka pada kata ka jaka ka bakadang thiet ya kita jing kwah ki baka ka kwah na mata jing don kam jaga yeng ka sem hang ta don ka dukan ka badi ka we ka tiar bat hang ta uniu khon ula shat iki khmat ki jong ya kata ka tiar bat ula ong hapo la ka jong ka kimi mei ula yam sngew se mei ban ai lem yang ya ka ni ka tiar ka banga nga kwa ka kimi ka lapet ka mut bai dei tiar iba red ibaria iba kala ban thiet han raya ba ka lapet kala sngew si kala dung la ka jong ka dok no ba ka men sim na marun kun uba tap men sim jongka upan ya ka tiar ka baka kamla bantiet na makalong ka beremdor uyu kata ka piano ka badon hanta regni ka kimi na makalong ka briu ka bedok kam dei ka briu ka beriu spa kadai ka briu ka bashutrei malu mala hakikam ki bakala ban pendap ki jing don kam shikimi shikon na ka we ka sngi ka we pat Uni ukon ula yam ula pat donut para benget bat ula yam aga bakum kita kapor namar baudang long kena para benget bi jong
Kalau penbiet no yu dakum ni bat dakum tai, kalau pentiet no kiwei pat ki jing don kam, bat kum tau la klet no aga jing long kena ka jung. Henry ka ong yu tangi wei ktien. Labon palat kun. Kenyo bat yano. Kiski ki por ki la iaid. Kita ka jing kwah jung kila klet no. Naga ka karta ka ba udon ka ba upa ya ka kmi ban tiet naga karta ka ban riu snem. Layat ki sngi ki snem ki layat cha prang bat chakmat uniu kun hadin riu snem uladap ya karta khat ar snem ki lelet yang syakata ka jinglet jongki banilet kai shikimi shikun bat banilet tiet jing tiet nakata ka ju i ka phang mat ka jaka uniu kun ulayu i biang ya kata ka piano ukan mau Uong bahaka tu kopor ka kmi jong kan mla bantiet henry menta ka ngit scam baga kmi ka jong kan bantiet ya ka ka ba kwa namar bon sien haba upan ujiyo uong may snus may bantiet ya ngai ka jing tem piano namar ka long ka bang snutanat bantem baraba ngan tem ya ka piru pin snutanat ko may ka kmi ka snosi ka pang do nut para baget Namar ka kwa haga ban sim jong ka ban ai ya ka ba bhatam ya lo jong ukun kam tam ba ju kampan ya ki haga jing em jong u bat upan ya ka ba kum ka jing pan na ka kala pat do not ban ka ong kun labon palat ya no ula kertat anta ula le atluki ula pet madong ila ka jong ka kimi namar uang man ka por bang ka phatit ya pi ong bon palat kiai ko me lesngo dom bat sngo pitar juga kimi kanang ya ki sngi kini ka kimi ka pen klet yu bat kum tau la klet no ka jing long kena ka juga la ya ki sngi bat ki por snem kila nang ya ula poi ka jing long samla Hakaway ka sngi para banget. Kan bagadang don ka jing kemen. Haka jing em jong ki shikime shikun. Ka kime jong ukalapang. Bat namar bakalapang kam shim lala ban litre. Kala tia hayeng. Kala shim dawai. Bat kala di itake dawai. Bat bakala tia hang ta hayeng para banget. Uniu kun ulayu i laga jong ka kime usngosi bat upang ka dok not bagaman sim. Namar ki don tang arngut uang mei ti pang na ko ong ho kin kun uang beli film shim dawai ko ong la shim kun ti beli film di pat ki dawai kin mei ong la di men ne reng ngala de nga bangan di biang si sien sngo ba se kun pen shim ki te ki dawai shim nang tai na po duli berkum tau kun Ula ko ungu banit ban penshim mi dawai ban ra rengkat lem bat ko bat ashwa bon shim mi dawai uyu i ha ta duli ka ba ka kala tap mi dawai uyu i ki kot ki ba labu hangta bat hangta don ki kerteng ke jong u ki bala tho don kumbalai bat sautuli ki kot ki ba ka labu hangta Habol yu i ka kerteng ke jong u bat rengkat lem ba kita ki kot ki ba ka labu ha hangta ula puli uyu i pen ban ya kita ki jing tho ki bala tho baga kemi ka bu nagamta ka health insurance nagamta ka jing im jong u lada udon ka jing pang ka jing shitom kini ka pisa ka don nagamta ka jing kot jing kya aga jing im jong u ka bu ru ya ka life insurance policy nagamta lada ka ka banja ha ka jing im ka ba kidang de ban ya chaprang bat chakmat ka don ka pisa nagamta ka future jong ka jing im ka jong u tau kun nagamta ka lawe ka banang wan jong u tau kun Bat om tangga ta para benget hang tau le i ta kot ka babu hang ta yu iru ya kata ka saving ka passbook ka balabu hang ta ka batho ya ka saving ka bakalabu nang ta jong ukun ujong ka ubaka ka ubaka ka tap men sim om tangga ta para benget uni ukun ru le yu i bagani ka kmi ka bu ru ya ka education policy nagamenta ka bandang wan aga jing im jong u ya ka baula ban puli shakmat klem don ganu jing
Habau niu kun ulu ya kita ki e barok ki bakan ni ke kemi kebu nakam ta jong u. Ula yam para benget. Ong mei sko ba ma no se me yang. Ngam tip ko mei ba PPE plat yang bat pilen bon sen namar ba PPE yang wat ka jan ialade ba pidai ban tiet ka ba pila ban pong pim shim la tiet bon sen namar ba PPE yang ko mei ban ai ka ba bhatam e ngas ngo tho ko mei ba pi ong la bon palat ka dei kini ki ba pila bo na ka banta jonga pi parkhat ya ka ba bhatam na ka banta ka jing em jonga ba pim shim la ru ban tiet ya ta ka piano ka banga it ban ong ya pi ban pin tiet kam lei te mei la kam dei ban yok ro ya kata mentang ngo tho ko mei ba pi yang ba pi kloi ban len ya la de na kam ta ki baro wat ka bam ka di ka ba biang na manta jong la di bon sin mei pim tre ban bam ya ka ba kham ba mei map no se mei nga ngarong ya pi te mei niu kun la ngo tho ki yam shikimi shikon da ka jing iwei pat ka bang amat ban ong para benget bon sien ha ka jing em jong iru kum ki brio nim just ngo tho ya ka ba Chris ulale na kam ta jong ka jing em jong pi pat jong ukloi ban wan shin ka protei ban kha hasam kulai ban ka kat nang te na beneng ka badon ka bor ka badon ka buram ba ka don ka spa hanta beneng ka badon ki ka bangila ban yus ngo tho ban champang kilong ki be to nat ha ka jaka hnrai na marbo palat ya ka jing em jong pi bat jonga ukloi ban len ya ka maladi ban wan hasam kulai ban sha ya ka jing sha iben bat wan ro shi ka protei ban kiu ya ka ding na ban sha ya ka jing sha ka bas ngo sik thang bari ka bau Petras ngo tho ong pan ban to ngo sin hadi kita ka men sim len ka bau Chris ulahikai open ya ka jing em jong pi bat jong aru ba ban bot yo Chris ngi don kam ban len ya ladi ban ya ka ban shakri ni Blei ngi don kam ban len ya ka ni kamalade badeng ni wong jar ubaman ban bot nadien jonga ai bon len yeladi para benget bi jongau u Petras ubelakam bo yo Jisu ubo ong ru ktien balada kiwei kin no yeme ngate da lele ru em nganam yeme Jisu ong ashabun rius yar arsin menlen yanga laisien para benget bi jonga ka Bible ke thu langi puli Marcos kat salon nong khot ban riu ter ke thu bakat ba udang pet yu Jisu jingai kila keli hato memlong utau nong bot ujong Christ long em la syam biang yu kat ba udang yahat ya kawan pet yu Christ na jingai la keli kum ni apakala yu Petras bodas ading hala kelak mi yu merka ong meru melong lem baru Jisu nong Nazareth en reula len baru ong ngam tip lem ngam champang ke ba pong baru la mi no shabar shaka beranda Deus iar la riu bat haba kata ka syakri te kala yu ya upat kala sedang ban ong hakita gi weyeng hajan ong we neki henrei la len pat on la shibet arbet ka Bible ge thu baus iar ula riu parhangta u Petras ula yam ktang na marulakan mau ya ke bau Jisu ula ong apo jong para benget bi jonga tuginya bu jingkeli ala di shinat Petras haga jinglong briu ula len na marula syap tieng para benget kat no sien ro ka jing em jong pi bat jong angela len yau neu Jisu da ka jing mot jing perkat ki jongi da ka ni ka ktien ka bangi kran kiwei da ki kam ki bagile haki office haki business ki jongi haki jing lynti ka ba mangus ngi jong jing em haka jing long samwa la ni haka jing long rangba haka nu ka kat ka bangi don kum ki brio hatung ngi len mo yau neu Blei uba ngi ye ban shakri Petras ulalen
Namarus sngew tu. Bau donat mir jong jing yap. Uyu i ke jing itrim ke bau pet ya ke bakat no jisu sha para benget. Ke de ke jing len ke bau len nak bata ke jing im jong pi bat jong a. Bat u kloi ban kiu halor jong ke ding pna. Para benget bi jong a. Bon sien ha ke jing im jong iru kum kibriu. Yo ngilong ke balong u petrost. Ngim kloi. Ban yo i ya ke bau Blei tumu. I ong pen ban tu sngew ialade. Yo don para benget be jonga ngilen yo ngi ong ya kiwei pat. This is not the right time. Kani kam de ka por ka biang bane kren pangu Jisu. This is not the right place. Kani kam de ka jaka ka bangin ya selok pangu Jisu ngilen no para benget. This is not the right situation. Kani kam de ka klip mat ba ka por ka biang ka bangin ya kren yo Jisu. Ha ka klip mat ka por ba ka ya ka biang ka bangin de bane kren pangu yo Jisu ngilen no pen ban. Namar ka business ka jongi. Namar ka kam ka jongi ka ban kiu shaprang yule singila lenno. Nong man pla Jisu. La da pla Jisu ka nan jing Yo ka long kum ta ya nur ya no para benget u Blei yo i ling ba jong ka klip mat ling ba jong ka sngi u kwah ya pi na ka klip mat ka pila hap aga kum ka ta ka jing long ban yang pat ka ma yang petrost. Ban sngew to bagi don kam ban len no ya ka malade. Ka ka bangi iaid para benget. Ide jing ai jing mat ibarit. Bon sien ha ka jing em jong i kum kibriu ngi ju iaid para benget yu jing di sngew. Lada ka long secret uduma. Lada kini ka jing bam. Kibam long kpu bat kibam te ka baka Bible ka itu bat ka ong. Blei khot ipi. Hapdeng jong ka bangila kam ya lada bangilong ki Kristan. Ngimla bon sien ban i ya kita. Ban ngan ong ya pi ndai ba pila i ru ya kita ba pila long kita ki Kristan ki bala ya chaprang haga ba pin sngew hok haga jing em ndai komta ka de ka jing em ka ba pi persang ban ya ya ka lynti kem ka bau Jisu ong jaro ba man ban bot nadien janga ai un len ya lade ka de ka lynti kem ka bangi persang ban ya haga jing em jongi kum ki Kristan ban i no ya kita pinumla na lade pinumla da ka bor jong ka malade. Idan kam yo Jisu bon long ka bor ban yarap ya ka jing em jongi para benget be i jonga Petros ubot na jengay yo le singilong ki Kristan ki babot na jengay ngin nang yailen bat ngin nang yailen para benget ai ngin don hajan bat u Christ ai ngin don hajan bat u new Jisu ai ngin don hajan bat new Blei u bengis sngew to ba long u kon jong u Blei u Christ u ba im bangin bot yo bangin ya ringkat lembat dah kecengek ke baskan Blei u i ya ka bajaliu jong ka dok not ba ka ben siep jong pi hatu pi kloi mo ban len ya ka ni ka jing iaid jong ka malade da yang new Jisu ong men iaid yo try ba Blei jong me da ka dok not jong me baro da ka men siep jong me baro da ka jing mo berkat jong me baro ba da ka bor jong me baro abangin sngew tu para benget ban len ya kan malade ngidan kam ban iaid ning kong shwa yo Blei hato ka long kum ta para benget la gadang don kanu ka bang iaid shwa ha shwa bang iaid yo Blei ngidan kam ban kendat para benget Blei khot ru bangin la ban job da ka bang len ya lade da ka bang iaid shwa yo new Blei Blei kyrkhu Blei nyarap Blei ai bor kum ba kani ka riu kani ka long kemi ka lala ban len namar ba ka iaid ya lo jong ukun kum ba ki shipai ru ki kloi ban IT ila ka jong ka jing em na ka banta ila ka jong ka ri ka ba ki kidei ban yada na ka banta ya kani ka ri ka ba kidei ban safeguard kila shim ya ka rai ban let ya ka kam ka jongki namar ba kila len ya lade wat hadu ka jeng yap ka ba kidei ban yap na ka banta ila ka jong ka ri u Blei kwah ru yangi bangin long kita ki shipai ki ba kan jam sim ki ba kloi ban len no ya ka ni ka malade
ban iết xóa nên con yêu nêu Blei hay xóa bằng sngew thụ ban iết ya ki baro cái đây cái lynti kim cái bằng iaid cái đây cái lynti pat cái bằng iaid ring kat lem bat Blei ngin la ban iaid marway pada banget la cái đây cái lynti cái bằng đây ban len ya la dia namar cái đây cái bằng i no bằng pai len dat no ya cái bằng iết ubang sngew tenat brosh kata Henry having sngew thụ ban len namar jong Christ un ai ka bor haga jing im jong pi pat jong apat bangin la ban yang scam bat ban long kinong job Petros ula lem lai sien yo Jesus namar bo bot na jingai ka Bible ke thu ulong ba tip ayu bo tau Christ uba ula bot ulong ba day Henry pen ban pat hapdeng jong ka ba kum tu ka bo la kran ban pau how Jesus uong balada kiwei kin ino ma unum len bat unum yo Jesus haga jing em jong iru kum ki Kristan isku klan haga jing em ka ba kan jaman sim ai bangin shap tieng yo Blei bangin sngew tho bangin la ban yo Blei ning kong bangin len yo haga ktien ka bagi kran haga jing mut jing berkat ka jogi haki kam ki bagi iaid man gesngi le sing ila len yo no Blei udang khot pat yang kombo khot yu Petros ubala kelan ban len yu Jesus lai sin ring yu ipat para bengai bo Petros ula yang pat nak menta jong Christ Paul ubala kren yi kentien ban ong yang ban em kalong Christ dak ban yap kalong jing ban toy kadai ka man siam ka balen no e ka maladi ka ba kadai jing jong ka maladi kala du no para bengai haka klep mat ka bo shem yu Christ u yang nak ban ta jong Jesus u yang nak ban ta jong Blei ban len no wat adu ka jing yap ka bo dai ban sha Blei khot i Kristan ki ba kloy ban len no baru khot ban ta para bengai aiไปพินละบันบวชเนาะอยู่จีซูบัดบันปะยังเนาะอยู่ในจีซูก็ดอกโนดบัดก็มันเสียมจงพี่เราเบลย์ละกรันเนี่ยพี่หากได้เคลมมัดบัดเป็นเอลดีพี่กลอยบันบวชอยู่ในจีซูบันเล่นเนาะแต่ก็บันบวชอยู่เบลย์อีอยู่พี่แต่เป็นปะยังเนาะอยู่ลิงบาจอยนี่สงี้แต่ดอนกิมันเสียมกิว่าโคตรรอดกิว่าองBashai ngak sngew thu ayu baga ktien ke jong Blei ke dan ban kren pleng dei manga Kristan bam la ban len ngayat ne ka wi ke sngi ko ipat nga sngew ko baga byang ha ka jeng Henry ngam la ban len na ka ban ta jong Christ ban ban ngalong unong len no you Christ ha ka jeng em ka ba man ka sngi jong ka jeng em jong bat pleng Blei dang i yang udang penyo sngew ni ka kubor bangan ya dengan len no ban long nong bot u jong ban long u nong ya ken kat lem ber Christ u bleng kyrkhu bleng nyarap nak menta ka burom jong amen